Ngin ym ba jia ïa phi men kmie ba phi shu leh dom beit na nga. Te paralok, ngi la ïa kynduh biang ha kane ka video. Te mano ba ïoh men kmie kum Bah Wanbha, i men kmie ba dom riang, ba dom riang. Lada ki paralok ki don ne kiba peit ïa kane ka video, kiba ïoh men kmie i ba dom riang, te kynmaw ban ïa peit ïa kane ka video. Namar hap ban ai ïa ka jingpynjah ïa ka dom riang i men kmie. Mo, sngap ïa kane ka jingrwai ba i men kmie jong phi in ym dom riang shuh. Mo, kane ka jingrwai jong Bah Wanbha ka long ka jingrwai kpa na bynta ki men kmie kiba dom riang. Sngewbha paralok ban ïa peit ïa kane ka video haduh ba kut. Men kmie ba la rwai da Bah Wanbha. Mo. Te The Pens Unofficial Music Video. Ba dang shu pyllait shen kane ka jingrwai mo jong Bah Wanbha. Sngap ban sngap namar ka jingrwai bad ka sur Bah Wanbha em u pyllait jingrwai teng teng. Tang ba ka jingrwai ka sngewtynnat. Te em, shu ma pyllait jingrwai Bah Wanbha ka jingrwai ka sngewtynnat eh. Um don kawei ruh ba ka jingrwai kaba ym sngewtynnat, kaba sngewtynnat mo. Ta ka daw ba popular na war jong Bah Wanbha na rwai kiba sngewtynnat ka jingrwai. Te sngap ban ïa peit noh ïa kane ka jingrwai kaba sngewtynnat eh, men kmie jong Bah Wanbha. Te kynmaw ruh ban da ïa peit full ïa kane ka video. Da phi kwah ban peit ruh ïa ka full video, peit ha ka channel jong Bah Wanbha mo. Te sa peit ruh, ngan buh ïa ka link hapoh description, sa peit ka jingrwai ba sngewtynnat. Wat leh dom na phi men kmie eh. Don men kmie ba leh dom te shu rwai ne jingrwai te la um beit har beit mo. Te kynmaw ruh ban ïa like ïa ka video jong nga, te share, sa ïa subscribe. Te mynta ngin sdang noh ban ïa peit ïa ka video jong i Bah Wanbha, ngi leh ïa kane ka reaction. Te khublei shibun ïa phi baroh ki peit video, te ngin sdang noh ban ïa peit noh ïa kane ka video. To, la play mo. Amos Studio. Eh, la mih men kmie jong Bah Wanbha. Eh, Bah Wanbha la rah khyllung mo. Wat lehkai Bah Wanbha la khun. Oho. Skwin khun jong Bah Wanbha mo. Eh, men kmie. Eh, la biri phum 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 script. Eh, shu leh dom kmie mo. Ban at ïa kpa. Eh, he. Suk kata ka jingrwai jong Bah Wanbha. Sngap peit tang ki comment jong Bah Wanbha. Oh, ho, ho. Sngap ha mo. Ba don ïa i men kmie iba dom riang. Te la i dom bad i men kmie, bun hi kiba long kumta. Bym kwah ban bam tang ka jait. Long la i dom shi dom la i shi pynat mo. Te shi rwai ban bam. Te shi mo sngap shi peit na mynta. Oho. Shu dom than na kmie mo. Us. Ho briew ho kmie Bah Wanbha mo. Ïa ka. Dei bym jam bha la dom kmie. Briew palat ka. Eh, la khot ïa kmie mo. Eh, ïa shad kmie. Oho. Ka jingïa nang shad te long. Ka jingsngewsih bad kmie bad kpa mo. Eh, la ur kmie mo. La klet sa i khun, khun marwei marwei la. Ka dei, eh. Oh, skwin khun Wanbha mo. Tik pa ka ïa eh. La shu pyndonkam kmie te mo. Eh. Nang tip eh jong nga mo. Eh, shu dom len kmie te mo. Mynkmie te la shu la miet ka jied khaw ma. La ïa ak. Ba khroh mynkpa, mynkmie la jah dom riang ma. Ai. La jied khaw, la jied khaw. Ka dei mo ma, kor jinglong. Ni la buh. Oh, prah ha, pai. Ïa shad biang bad kmie sa shiraw. Khun pas, khun, oh. Khun pynlehkai, kmie bad kpa ïa shad, oh, leh. Ka jingsngewkai kmie kpa mo. La wan biang khun wan beh. Uhu. La shu kut ïa wai, mynkmie jong pon. Ngam ong ma nga em, la mih u Satan nongrwai. Peit. U Satan nongrwai leh kai. Ko wan ha tu leh kai ka sur. Ka sur jingrwai, ka sur tynnat, kaba jem jai jai. Da khroh mynkmie ruh khroh jai jai, da nang ha ban khroh. Ta ka daw. Kano hi kein mynkmie dei dom riang ruh i la jah dom riang. Kumto kein phi ruh pynbang beit mynkmie phi dei ban khroh, kum khroh ba wan ha kumto. Ai dei sur i ba long shoh ha te. Haduh ba mynkmie ruh in jah dom riang. Phi em, mynkmie dei dom riang ruh. Ha wan em ban shah pat u kpa, ba u kpa u nang te. Ïa kmie ban pynieit. Ïa na, lada ka dom ruh. Ngan ju dei ban shrut, dei ban kmie, lada don ban kmie mo. Te kumno phi ïa peit ïa katu ka video jong Bah Wanbha Mynkmie. Te nga ong phi em, la mih u Satan nongrwai, lada u pynlait video tyngkhat u em, te ba ka jingrwai pat ka hit ha. Ka hit, ka sngewtynnat ha. Ka jingrwai jong i Bah Wanbha. Ta ka daw. Bah Wanbha u slem ha pynlait jingrwai, tangba ka jingrwai te nang kaba don jingmut hi ruh, bad u rwai ruh ïa ka jingrwai ba ïahap katkum ka pyrthei kaba mynta. Mo, te ta ka daw, wat lehkai ïa u nongrwai. Nongrwai, nongrwai lei u ba la. Shuwa ban rwai em u da pyrkhat shuwa. Ka jia kumno, em kumno, oh, nongrwai, shu nongthoh, nongrwai tum lehkai. U ba da pro shisha shisha. Te kumno phi ïa peit ïa video. Te nga sngewthuh phi sngewtynnat ha kane ka video jong Bah Wanbha. Ta ka daw ba nga ruh nga sngewtynnat ba nga peit ïa ka video namar ka long ka jingrwai ka kit jingmut te. Em, shi kmie shi khun ïa ïeit. Kumto kein. Kumto kein. Ha. To. Tang kane phi ruh ban long to, kynmaw ban like ïa ka video jong nga da phi peit. Ban long klik. Ban like video jong. Da phi peit video nga like beit. Support beit para Khasi. Ñion beit para Khasi. Lada don kitu kiba pynshoot kiba ong phi, dei um leh to leh. Em, lada um leh ruh me leh re. Ai mynsiem kein u ba un leh ruh khnang ba un kiew shakhmat. Mo. Kano kano ruh u briew sngewsynang ïa kano kano kam te um da leh re te. Ynda u la trei la trei u leh beit. Ta ka daw u leh beit. Phi ruh wat ym pynsleh ïa kata. Tang kane pyndonkam beit, shu like beit ïa ka video, shu share beit ïa ka video jong nga, shu subscribe beit, la ïa sngewbang beit hai. Ïa nan. Te to, tang kane ngin ïa pynkut noh, ïa kynduh pat ha kawei pat ka video. Bye.